Nga ainguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah pat ïa nga sa shisien ïa kaban ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ka jong u, ban ïasam ïa ka khubor lyngba kane ka devotion service jong ka Good News TV kaba la pynïaid da ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Te ha kane ka por bad kane ka step, nga ka bynta kaba ngan ïoh ban ïasyllok bad phi lyngba kane ka devotion service kan long na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 9 haduh 12. Ki ktien kiba ong: Te U Trai u la ong ha u Kain, shaei u Abel u para jong me? U te u la ïathuh, ngam tip, nga long ma nga u nongsumar ïa u para jong nga mo? U Trai u la ong te, me la leh ka jingud ka snam ka u para jong me ka kang ha nga na ka khyndew. Bad mynta keiñ me long ïa uba la tim na kata ka khyndew, kaba la ang ïa la ka shyntur ïa kaban pdiang ïa ka snam u para jong me na ka kti jong me. Haba me rep ïa ka khyndew, kan ym sei ïa la ka bor shuh ïa me. Me hi ruh men long u nongïaid wir bad u nongphet jap ha ka pyrthei. Ka bynta kaba ngan ïoh, ka mat pdeng kaba ngan kren ha kane ka por, ha kane ka step kaba nga la buh lyngba kane ka dkhot kaba ong, shaei u para jong me? Bad nga long ma nga uta u nongsumar ïa u para jong nga? Te ka bynta kaba baroh ngi la ïa tip ïa ka jingïathuhkhana shaphang u Kain bad u Abel, ïa kaba ngi lah ban shem na ka Genesis ka lynnong kaba 4. Te ma kan ym shim ïa ka por ngan ym pule ïa kita baroh, hynrei nga ngeit ba phi hi baroh phin ïa pule hi ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u Abel bad u Kain. Te ka Baibl ka ïathuh ïa ha ngi ba ma ngi ngi long kita ki briew kiba la hap ha ka pop bad kiba la duh noh ïa kata ka burom U Blei. Rom, haba ngi peit ïa ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3 ka dkhot ba 23, ka pyni ïa ka dur ka jong ka jingai ha ka jingïadei ym tang bad U Blei, hynrei ka khyndew ruh ïa ka jingjngai ha ka jingïadei para briew. Ka kitab Genesis ka kren ïa kane ha ka jinglong, ha ka jingjia kaba la tip kum ka jingjia pynïap kaba nyngkong eh, kaba la leh ïa kane ka pop da u Kain pyrshah ïa u para jong u, u Abel. Te ban kham ïa sngewthuh nga wanrah ïa ka jingmut kiei kita ki para jong ngi. Ha kane ka dkhot jong kane ka bynta jong ka ktien U Blei, ïa kane ka kyntien para ka la pyndonkam bad kdew ïa ka jinglong shipara ba la pynshong nongrim tang ha ka jingïadei ha ka ïing ka sem kum ki hynmen bad ki para. Ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 50, haba la kylli ïa u Jisu kiei ki para bad ki hynmen jong u, u Jisu u la jubab ïa kane da kaba u kdew ba kata ka jinglong shipara ka dei ka jingpynshong nongrim ha kaba la leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te u Jisu u kwah ban pynsngewthuh ba ka jinglong shipara ha ka jingim kum kita ki nongbud u Khrist kam dei kata ka jingsngew shipara kaba mih tang na kata ka jingïadei shi ïing shi sem, ne para marjan ba ïasah para marjan marpar. Hynrei ki para lane ki hynmen ki jong ngi ki lah ban dei na kano kano khlem da kheiñ ïa ka jingïadei ne na ki jait aïu. Ngi dei ban kum kato ka pharshi, uto u nong Samaria babha. U Jisu u ktah ïa kane ka phang da kaba u buh ïa ka jingkylli ban ong, uei u para marjan jong phi? Haba kren ïa kane, u Jisu u khlem mut ban ong kiei kita kiba donkam kyrkieh ïa ka jingïarap ka jong ngi. Kiei kita kine ki kynthup ïa kita kiba duk, ïa kita kiba kyrduh, ïa kita kiba shem lanot, ïa kita ki riew kynthei, ïa ki khyllung khynnah kiba don hapdeng ki jingeh, kiba don hapdeng ki jingïakynduh mawsiang ha ka jingim ka jong ki. Kita ki long kita ki para bad hangne ka thew ïa kita. Ba ar pat ka long, shaei ki para ki jong ngi. Haba U Blei u kylli ïa kane ka jingkylli ïa u Kain, shaei u para jong me? U Kain u jubab da kaba ong, um tip, kaba mut um ithuh ïa u para jong u. Kaei ka jubab kaba ngin ai? Kaei ka jubab ba ka balang kan ai? Hato ngi ruh ngi ong ngim tip lane ngim ithuh? Hato ngi ruh ngin ong, mynno ba ngi ïohi ba me la thngan ba ngi la ai bam, lane ba me la sliang ba ngi la ai dih? Mynno ruh ba ngi ïohi ba me lyngkhuid bad me long nongwei ba ngi la khot lem ïa me? Bad mynno ngi la pynkup jaiñ ïa me? Te kane ngi lah ban shem na ka Gospel u Mathaios ka lynnong ka 25 ka dkhot kaba 37. Kaei ka jubab kaba ma nga bad ma phi ngin ai? Shuh shuh u Kain u la pynksan ïa kata ka jingleh ka jong u. U la ong ha kajuh ka dkhot, hato nga long ma nga uta u nongsumar ïa u para jong nga? Kane ka pyni bad ka long kaba shai kdar ba u Kain u kwah ban kdat lynti ïa ka jingïadei bad u para jong u. Ha ka jaka ban shim, ba un shim ïa kata ka jingkitkhlieh kum u hynmen ban sumar ïalap u para, hynrei u la len noh pat ïa kata. Te halor jong kane ka dkhot nga kwah ban ngan ïalam jingmut shaphang katto katne ki bynta. Ka jingmut ka long ba na ka jingmut na ka ktien jong U Blei ka long ba U Blei u kren shaphang ka pop jong ka jingbymdon ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingbhalang baroh. Ngi ïohi ba ka jingim ka jong ngi, jong u Kain, ha kaba ïadei bad ka jingpynïap ïa la u jong u para, namar ka jingpyrkhat palat jong u ïa ka jingmih na ka lehniam ka rukom khatduh ba u klet syndon ban sumar ïa la u para uba donkam ïa ka jingïarap jong u. Bad haba ngi phai pat sha ka pharshi u nong Samaria babha, u Lyngdoh bad u Lebi ban pyndep biang ïa kita ki jinglehniam leh rukom jong ki hapoh ka kynhun niam ka jong ki, ki klet noh ïa ka jingkitkhlieh ban phai sha u para briew ba la mynsaw, uba donkam ba ïa ka jingïarap bad uba la don ha tmier ka jingïap. Hooid, ha ka jingpyrkhat jong ki, ki leh ïa kaba dei eh, hynrei U Jisu u kren pyrshah ïa kata ka jingleh jong ki. U nong Samaria babha ruh u don la ka jong ka kam, hynrei u sangeh pat bad phai ïa la ki khmat ban ai ïa kata ka jingïarap ïa uta u briew. Te ngi kum ki bangeit, kum ki Khristan, ngi donkam ban don ïa, ngim dei ban long kum u Kain, bym don kata ka jingkitkhlieh ïa la ki para. Namar bun na ngi, khamtam haba ngi peit ha kine, ha ka jingim ka jong ngi, ha ki longïing ki longsem jong ngi man la ka sngi, ngi ïakynduh ïa ki jingeh, ïa ki jingïakynduh mawsiang, ïa ki jingjynjar kiba har rukom. Hynrei ha kum ki Khristan pat ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem ban ïeit, ban don kata ka jingkitkhlieh kum ïa la ki jong ki para. Ai ba ngi ngin long, ngim dei ban long kum u Kain, u bym don ka jingkitkhlieh ïa la u para jong u, u Abel. Hynrei ngi pat ngi dei ban long kita ki hynmen kiba don ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki para. Wat la kim dei na kajuh ka ïing ka sem ka jong ngi ruh, hynrei haba ngi shem ba ki don hapdeng ki jinglanot, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingpang, hapdeng ki jingshitom, lane ha kano kano ka bynta, ngi dei kum ki Khristan ngi dei ban don, ban kner ïa ka kti jong ka jingïeit, ban kner ïa ka kti jong ka jingsbun, ban kner ïa ka kti jong ka jingsngewrit, ban ai ka jingïarap ïa ki ha ka por ba ki donkam eh, ha ka por ba ki shitom eh. Te kum ki khun ki jong U Blei ruh, ngi dei ban don pat kane ka jingkylli ruh bad ban puson, hato nga dei ma nga u nongsumar ïa u para jong nga, bad kaei ka kamram ka jong ngi na ka bynta ka jong ki? Bad dei haba ka balang ka nang ban ithuh ïa kane, ban tip ruh ïa kaei kita ki para lane ki hynmen ki jong ngi. Bad ngi dei hi ruh ma ngi hi nyngkong shimet ban ithuh ba ngi dei ban long kita ki hynmen bad kiba don kata ka jingkitkhlieh ïa la ki para ki jong ngi, kiba don hapdeng ki jingeh, ha kiba ki ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba lyngba kane ka jinglong, lyngba kane ka jingkren ha kane ka step, lyngba kane ka devotion service, ba ngin long kita ki hynmen kiba don kata ka jingkitkhlieh ïa la u para, kiba don kata ka jingkitkhlieh ïa ka imlang ka sahlang, kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka balang bad ïa baroh kiba donkam shisha ïa kata ka jingïarap ha ka jingim ka jong ki. Te U Blei un da kyrkhu bad un ïarap ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan pat sa shisien ko Trai ïa ka ban pyndem rit ïa lade ha khmat ki sla jat kiba khuid ïa ki jong me ha kane ka por bad kane ka step kaba mynta. Trai, ngam lah khlem da ainguh ïa me ko Trai ïa kaba nga la lah ko Trai ïa ka ban pyndep ïa kane ka bynta ko Trai, ïa kaba kum ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi ka la tynrong halor ki tyrpeng kiba tlot ki jong nga. Trai, ai ba lyngba kane ka khubor ko Trai kan da long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu, ba ngin long shisha kita ki hynmen lane kita ki Khristan kiba don ka jingkitkhlieh ïa la ki para, la ki long ha kano kano ka bynta. Bad ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, bad ka jingsyllok ba thiang ba pyntngen ba pynshait bor U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine lai U Blei kin da shong dap kyrhai bad ngi, bad kumjuh ruh bad ki riewngeit kiba don ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.